parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi ponsya karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kebabang bat kebasinyam pun hau number pranyo saunot henriu nyolai pun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi be ise kajing ibam khana shnong kaban nengkong ha shnong nong thamai sning haribhoi district ya kabala penlong ha kaju kapor kum ga tayo lekmen jong shnong kala poino ha kabakut henin gajan met ha padeng kapho kaping ya kene tayo lekmen la sedang nadu ka khatlai tarik ukulalang kot arjar arpsan bat penkut ha ka khatnyol tarik ukulalang kot arjar arpsan da kajing ibam khana shnong nalor ki babon ki jingi lekai na kebenta ki hebred ki samla bat kum juru ki belakam san hang ne tayo lekmen la penlong ki jingi lekai ki bakentup nandu ka marathon ka jingi komrwai ka siat karom ka mopon ka tantelai ka jingi lekai bol da ka batte ye ki khmat ka jingi kopani riam ka lekai kini shongshuki ka tho ese ka dro jingdro bat ka jingi kopshan nalor ki te ki jingi lekai ka shinong la penku burom ru ya ki riu temen ki bala palat ya ka nyop san snem karta ka jing penku burom ya ki so nangkong ka shinong ki bala kiu sha ka kerdan jing stat kum ki syakri sarkar bat syakri ru ha ka kam nong sharai balang kata u Dr. Alfred Makri mula bat teng kum u DMHO ka district ribhoi bat u bala shong thai no Reverend Precious Tun Nongshli upastor ban nengkong jongan ngesnong badro ke jingpun ku borom ya ki trai khendo gi bala senyang ya ki lengkhot jaka jongki na ke benta ki jing dengkam jong kesnong lawan ban penha perda ya ka tayo lekmen na kesnong nong thamayam sning da ka MDC ka thain ka kong Magdalene sau kumi maulong kum ka kong san bat la sikhilang ru da ka jingi dot lang jong baran som sutunga kumusumbut kong san urang ba shnong uba Nongshli rengkat ru ki kenrem ki lendan kuntup ya ki riu san perthai ki officer sarkar ki rang ba shnong barim ki pat ba nong shnong bat ki we long ke ka khubor ka babhaya baka nuksa ka bangin ra pat syaki we bang next camp baka shnong nong thmai kan long ke ka nuksa ya ka baka shnong ki ba marjan ki yo ban bot ya ka kanu ka shnong ba perkhat kumdo ban kentiu ya ka roi ka par kasuk kasan ka shong suk shong shnal ni dei ban pen shong nong rem ya ka haror ki lai teli ki mau bersiu ya ka bang adon na du menela perkhat ke ka bani ban keren ya ka baki dia orang bahasa kemat kila keren bak pasyat lut kilai teli mau bersih bak ham kongsan kawai naka kalau ke jinya teli bong tien haring unity is strength kani kade kawai nak nuksa ka bak shlong tang thmai yo ban sakhi ban yo i le ki jong ki kmat nak benda ka jinya teli ke jong phi ka program ngabong mene ka papher na ka papher tam ka bi shong kun para bi shong na du mene nada kamdan ka jingi teli hasnong ha thau bar ka jingi teli ka long yin ka long sem le no ei pulam barokhat ka jing mut ka jing perkhat bar kum juru ka jingi treilang ka bi don kam hasnong ha thau kumala keren mene iri orang ba ngimla banlen ngim ha ka perthai jong ka jing e ka perthai jong ka jing sniu ni yo i ki khon samlai ki jingi ki bangop kham ta me ho dros bar ki jing di perbuat ki baharu kom kilong kemi kilong kepa kiling a ki pisah
kilong yeng kilong sem kapat kaprah Niyoi baga jingrong jong uni Udraks ularong hamam kashnong Bat talong ying talong sem Lada kandon ka jing ya terailang Nadu kashnong katao Nadu kilong kami kilong kapa kikun samla Ngatala ginumla Badrat dingkong Yu jing melien Bat kum juru Niyoi buon kilong ying kilong sem Kishidu min sem Bat ngakwa ban ong ipi Kan mau kue kum kikun pistan Uglay numi lo Lada ngidon Yika jing temu Bat kum juru ya ka jing duai jar-jar kalong yeng kalong sem nimla banlen hooi kadi ka perthei jong jing kala ka perthei na ka benta ka jing sni ka padawan na ka por bana ka sni shi ka sni te hendrei kum ki kun kristan to ngin yakit ya ka jing duai ka jar-jar ka joni na ka benta ki paramar jar paramar pa ka jing lom ka jing lang lam ta ka sni ru kalong bahapdeng ka jing bon kam buon nangi ko ang rabasyon ng nangi ni po siyo ki para marjan mata. Habang niya kendo lang niya, kura ka jingiin, ka jingi smo para marjan, bat kumjo ru, kawara ru, nakabenta ka jingi nong kaway. Ka jingi tray lang ru, kalong kaway na kita kimaw bersiyo, kabangakwa ban kren. Kanu kakam, kakasnong, na kalong kakador basnong. Ban agad ka por, kaway ka perlu mensim yang amane. Habang iyo ya kajing penkuk buram habarok kilian ngaso ba ngadak da kajing kemen kabakrau haduk kata-kata bagani kisnong ka bait ke jongi kalasay ya ki klur kibarat ba haga imlang kasalang bakam tam haga snong nong thamai ngiyo hang nei doktor mane ai ya ka kusnam bat mentangi don ru pastor hang nei pastor nong shli imedon bangi Kini kita balap tebe jing syai nak mentang kesnong ka bait ke jongi kibalawan ra ya keburam haka imlang kasalang bat keburam kamtam ya kesnong katao menengi ya ke jing bentuk buram kamtam nak mentang kini kibala lebha haka jing pule haka jing lekai kumta ter bat ngasngong ba kani kedai kawai kebenta kebapensyur kamtam ya kini kibadang san hakan ni kejing em kejongki nakaliang kejong akan ni kapor habang apet ya kini kisamla kibala pedat ya kejing pule haki kerdan kibaper ngim don syuk kata kejing ya per hapdeng mo kinong kendong lani bar kini kinong sor ngi iben ban ba dilale kambha mapi ban ya kinong sor kamtam hakan ni kejing pule kebapi bila penpau hakilian kibaper Ngasok kemen nomor bangi ngangani civil engineer mo mentai ba RC computer engineer mene ngasok tenat hadu kata-kata bayeng iwe mo civil engineer nagani kisnong nang ta kabide ka law kiting pulay ka law nang ta ki philosophy ka MA ka MSc kum ta ter kani kawanra ya kicing kemen ka bakrau tam yang banyo ya kini kisamla ki baper ki bawanra ya ka buram nak mentang ni kisnong ka bait ke jongi kawai ka bakam pela bat kani kisnong nong tumai kadai tang kani kawai ka mga kwa ban ong yapi namar balay nga ngadon nang tay gaying hapo proper bi nga sa iwansa ang tay henry kani batay kisnong ka jonghi ka compare ba ni kiwai kisnong balay nga ong gumta lana pipet ke jing khoi ke jing suba kadon ke jing khoi ke jing suba kani kamadan ka mangidon kadon ke jing khoi ke jing suba kini kisamla i maintain ya kata kejing kot kejing suba but kabakam kerpang ladang ipet ya kejing per hapteng jong kini kisnong kiwi kisnong gibada napo kini kathan ke jongi ya kini kisnong ngiyo kamtam bahaga ni kisnong kidang don kini kiding kisi kiba pencerngam ya kisnong katao kata kadai gawe kaba internet ladang iya nujor bat kiwi kisnong but kane kadai gawe kabenta kaba naduk mensua balay alam na kini kiramba snong kini jongi naduk mensua kini ngekermenskan ba kila ay ya kata kejing hikai bangin bobet bu renti ya kini kiding kisi namar kini baro kilong kejing mentoy nak menta kejing kot jing kia kamtam ya kinong snong kibadan nak snong be jongi te hagani ka por nakaliang jonga naso kemen hadu kata-kata bani sim menta bani don menta bat hi kinong snong kamtam hagani ka jing penha perda ya kinong tmai wi arpusan bat kermenskan
ba kani ka jing stan ga jong phi kan nang yai teng nang ne syakma ba pinang lak susu ban penbek renti haki rukam ti internet bak ti bakam internet nagawe ka snam syakawe ka snam nagaliang ka jonga nga kwa ban pau ngene bala da pidon kanu ka jing don kam nagaliang ka jonga kat ka bangala ti ka man ka ti ka diang nginya kitlam kam tam naga benta ka bha ka mya jong ka ni ka snong ka be jongi Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru yue ar nyau lai